Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Karibhoy Area Welfare Association hakar pusan trik ujuliu arajar arpusan kelasam jingarap dekitiar chaki shispa sa punyongot kibril kin thopru yakiru temen ki blakinjo rupusan senam karta haka jingalang ka belong ha office jangku umling CNR di blok kajing sam kitiar kalong daga jingkershan jong ka Artificial Limbs Manufacturing Corporation of India baka Pradhan Mantri Divyasha Kendra Shillong Naki shispa sa punyongot lai pongot kiri badan jingdona ke dekot mat bat shispa kat nyongot kiri kiru temen kebla kinjo Yakarta kabla nderupusan senam kitiar bela sam shikiru temen kilong ling baka skim RVY bat kitiar bela sam shi badan jingdona ke dekot mat la sam ling baka skim EDIP bat hagari sengi kidan ru Arnur kirang ba ki bamla ban yat ke liyo pediang ka tricycle bakin dobla ban penan kam haglet kawan hagajing sam bikini gitiar lalam khmat daga president Jongkri Bhoy Area Welfare Association ka kong bala kintiu umba ringkat ka jingdan lang jong district social welfare officer ka kong NF sun bat kiwe The multi-purpose rehabilitation workers kita battery apa feel means we don't iwe CBRW ilaban bat ho kasantali at ho telikisnong tikin hablay ban survey yakini ki rio ki badan duna ki department tikin kilaban I report ni te nakabanta ka ni ka scheme pat ka scholarship scheme bagi ai naka sarkar Meghalaya jadi laban apply ke office ni lingba jong kiru maki kila penbiang yang kikot kisla kin ai hakito ki field workers ki jongi tie kin sawanra po office ringkat dijimnan kam baro ki hapsim ka form na office ya menta usnan ni lakot kata ka jing ai ya ka form makin apply ya kata ka scholarship ni lakot man ha ni benai June menta benai June ni tak ada kot kata ka jing ai form mo makin apply tie ni ladon ni labon ni manusnan kani ka scholarship kalau manusnan kidan kibang nila ban renew komod ba pentamai lada gila pas mencem senam gila yo scheme mencem senam gila ban apply biang menta ya gitu kiba pas kiba feel di kindom la acu ban apply mo kin hab amdo bakin dala pas biang ke gila ban le ba tamai berang su rong class rong school mo gila ban apply kita ni oka fresh scholarship ke bagi ai kidan ki jong ka amount ka rate bagi ai katung ka jing puli kedan puli jongki tinggi dan rup tadi book grant tanta ada di book grant nanta ka uniform grant nanta ka conveyance allowance kita dia ringkat bagi niki scholarship tinggi dan rup nak bentar niki PWD semua kita di badan juduna itu kan kita apply ya kenika unemployment allowance unemployment dia itu kibam dan kam dan jam berapa matric seneng dikilaban apply di tambahin hapan submit ikut islah di baru kita scholarship kunjungi dan kam di adha dan kam yang epic dan kam yang income certificate na video na rambasno di nanta de tidak sesuai documents bagi hapan apply bagi long eligible ban yo eta scholarship di bakata ka unemployment allowance ru yo kini person with disabilities dia hakabaya deh pat kini pengidan tu kini kembali entah sini program mo EDIP di bagi sami kitiar dengan ni jutai obat kita di organisation apa Guwahati kidon ki Alimpo kini bala atho ang niru Alimpo di ngidang sudah beli ku kan baro ki blog amtang umling blog tingin sayo kitiar dan bag office jong video ni di sebelum polis office jong video ngidang sudah beli kata ada gawe ke bangi let coordinate ban yo ban ai jimentoi di facilities and di jingarap ke bangila ban ai shaki person with disabilities na usit yo na siya tu
Ti kumba pitip hi Karawa kade ke way ki organization ke batre hang ne ha Riboy district baro south li ki block ki bahap ha po Riboy district hi baro ke way ti hakane ka sngi naka hakiwe pa kisnem hi la yo ban sam kum kini ki jai tiar ha sning block bat kum ju ru ha Bhoirambong block ti menta ka sngi pat hi la yo ban sam mi kini ki tiar pat shaki badan kam ni kini ki tiar hang ne ha ning block ti ngidan kumbalai phongwet menta ka sngi ki badan jingduna ha ki department ki jongki ki la yo ya kini ki tiar ban kirshan na ka benta ka leit kawan jongki bat ki jingdon kam jongki hi ba mala ka sngi ti nang tangi don ru hadu shispa khat hinyongwet ki senior citizen jongi ki bala he kartamo ki bala don kam ya kum ya kini ki tiar ki ba maki ki na ban kirshan ya ka jing em ka jongki ti ki la yo kumba phila yo I kini ki tiar ki bini la yo ban ai ki dan bon jat pli na do ki wheelchair na do ki dingdo na do ki hearing aid ti bat ki pat ki tiar ki bala ban yarap nam ta ka yat ka yeng ka met ka phat ka jongki ti bentang I don ru arngut ki ba kham kerpang ki bala yo I kini ki tricycle ha ka ba ka jing im ka jongki ka shem jing e banyang ti la I don kam na ka benta jongki bangin ai kini ki tricycle de kumta ki la yo I kini ka tricycle bat ki la sngo komen shisha bat ki la ya thu ru bi sngo yo jing mentoi limba kane ka distribution kam ka ba ngi ai menta ka sngi kini ki kam jong Karawa ka ba ngile ka de omtang bani yarap nam ta ki baduna ki department nang ta ki lieutenant jongi hendre ni don ki weru ki activities ki babon but hadu menta mene Karawa kala dap live host nam umau jam jong ka jinyat lenti kum ka seng tre mons ko ba ti how news nam bangidap live host nam karta ngidang ngoyo men siam shushu banginang penyat shushu bat pentre shushu ki kam ki jongi ban yarap ban no senyang lem ki badon kam ke jingarap ke jongi pat nakaliang jongi ru ngi kloy ban ya trailang bat ki department ba pher bakan long ru kum ka jingking ka ban pun na ka department sha ki nong yo jing mentoi ting Karawa ka don menia trailang ha ki babun ki benta nadu ki skill training bengin ai ya ki kun samla ki jongi nang ta pade ya ki long kemi long kapa ki beran kam man sengi ki kam la jong nang ta ki awareness program ki ba pher ki bangi ju ai na ka por ha ka be dei be ki social issues la ne ka health kum ta ter nang taru kumba pitip ni don ka school ka bangi kirshan hi na Karawa te kani ka school ru ka la don nadu nursery hadu class 10 menta hang te ha sning patarim ka bangi khat ka Satiraja Memorial Secondary School ti kita kiri ki activities ba Karawa kala le ha kini ki live host nam maumer jong ka jinya lenti jong ka kum ka seng ka ba 3 months ngo bahang ne hari Boy district tingi khat ni wer ki babun ki kun samla ki long kumi long kpa ki badan ka mensim ban trei kum kini ki kam kila banya sno aktilang bat ni bangin nang la ban ai ka jing shakri shaki babun pat ki ba don kam ya kum kini ki kam ki ba mengingi ya trei ladangi trei tang marway arngut ngim la hendai ladangi ya trei lang pat ila ken banwan ra ya ka Riboy district jongi ka basuk ka basan ka ba shom suk shom kemen mo nang ta pat de banwan ra ka Riboy district jongi ka bakot ka bakya bat ka bakio habaro kiliang ken. From the hills of the east, a new voice rises. Hello Meghalaya, our state's first ever OTT platform streaming stories, music and dreams. From folklore to films, beats to breakthroughs, this is where culture meets creativity. Discover award-winning talents, breakthrough creators, and untold stories that deserves to be seen. From soulful podcasts to live streams and dreamers. This is your stage, your spotlight. Hello Meghalaya. Your story starts here.